ki riewkhraw kiba la dep ïakhun na ka bynta ka jaitbynriew. Namar balei? Nga sngew pher seng. Tu sngew pher seng, utei sngew pher seng. Da ïam ma nga ruh lashai, ka mut wan tong HNYM. Da ïam u KSU, wan tong KSU. Da ïam u FKJGP, ïa wan tong u FKJGP. Para ma ngi em, dei ki seng ngi tu ïa. Um dei ki seng ka jaitbynriew kam dei. Rok sam dei. Ngi ïa tan dei. Ïa tan iwei iwei. Sure. Lada ïohi ka seng HNYM, ka kiew tu ta wan ngi seng tan noh. Da i kawei kawei seng dei sa ma ngi tan noh dei ruh. Namar balei la dap da ka jingpynshisha ka jingpynwit. Te nang ïa shakhmat, wat ju tharai shuh ba ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia jong ngi ba ong ngin nang ïoh tharai ïa kita ki riewkhraw kiba ngin pyndon burom ha ka lyngkhuh sngi tha ne ka lyngkhuh sngi ïap, kaba ngin da leit ba ngin buh syntiew kumba long i Tirot Sing, kumba long i Wycliffe Syiem, kumba long ïa kiwei kiwei. Ka jaitbynriew jong ngi ngam beiñ ïa kata ka dei ka jaitbynriew ba stad ba shemphang, tangba ka dei kaba ka la lot spah.